Ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi ki hynmen ki para kiba peit ïa kane ka jingduwai Rosary ha kane ka janmiet. Te la don shibun ki paralok kiba la peit ïa kane ka channel. Ngi kumba nga la ong ïa phi, u Rosary un sdang ha ka por 9 baje. Hynrei wat la katta ruh nga kwah ban shout out ïa kito ki briew kiba la ap ïa kane ka jingduwai Rosary. I Kong Marisa Swer i ong kumne: Ka Maria ka nongïarap ki Khristan, to ïada ïa ngi baroh na kane ka khlam. Ha, ka jingduwai jong i Marisa Swer. Ha? I Sabera Kharkongor i ong: Ko Mei Bneng ba ïeit, to ïada ïa ka jylla jong ngi bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei, ba ngin lait noh na kane ka khlam ban don biang ka jingshong suk ha ri baroh kawei. Amen. Ka jingduwai kaba sngewtynnat, Sabera Kharkongor. I Story Costin i ong: Ko Maria Theisotti. Splinsius Wahlang: Ko Maria ba ïeit, to ïarap ïa ka ïing ka sem jong ngi bad ki khun ki kti ban lait na ka jingma jong ka pyrthei, ban ïoh jingkoit jingkhiah bad ban ïatylli ha U Trai Jisu. Kata ka dei ka jingduwai jong i Splinsius Wahlang. I Sudamitre Lakiang i ong kumne: Ko Kmie Bneng ba ïeit, to ïasaid na ka bynta ka ïing ka sem ba ngin lait na ka jingtynshop jong une u khlam bad ka pyrthei baroh kawei. Oh, ka jingduwai kaba sngewtynnat. Khublei shibun. I Ni Dayoh Sungoh i ong: Kmie ba ïeit, duwai lem ïa ngi. I Marisa Biang i ong biang kumne: Ngi duwai ha kane ka por jong Rosary Bakhuid na ka bynta i Dorothy Swer, i Teresa Swer, i Daryl Swer, i Idalin Swer, khnang ba ka Mei Bneng kan da, kan ri, kan sumar sukher ïa i. I Buh Tyngkai Nongsiej i ong: Ko Kmie ba ïeit, duwai lem na ka bynta jong nga, ai ba ngan ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Te nga tharai ko hynmen ko para ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Bun Tyngkai Nongsiej, ba U Blei un, lyngba ka jingïasaid jong ka Maria, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Te kine dei ki briew kiba la thoh ïa ki jingthmu jong ki hangne, ngam tip kiwei kiwei, ïoh lehse ki khlem ban leh ïa kane ka chat box. Nga ngeit skhem ba, mo, katba ngi dang ap ïa ki hynmen ki para jong ngi, ngi dang don sa kumba 15 minit ei ei ban sdang ïa u Rosary Bakhuid. Te kyrpad ïa phi ki hynmen ki para ban pynkynmaw ïa phi sa shisien. Ngi don ha u bnai Jymmang, u bnai jong ka Maria Theisotti, uba ngi tip ha ka Balang Khristan jong ngi. Une u bnai la buh kyrpang na ka bynta jong nga bad jong phi ban kynmaw ïeit ïa ka Maria ka kmie jong ngi. Ban pan na ka, ban duwai lyngba ka jingïasaid jong ka ba ngin ïoh ïa ka jingaiei jong ngi. Kumba nga la ong mynnin ruh, ka Maria ka dei kata ka kmie jong ngi. Ka kmie kaba sngewthuh lut ïa ka jingdonkam jong ngi. Ka kmie kaba tip lut ïa ka jingdonkam jong ngi. Te na kata ka daw, lada ngi phai sha ka, lada ngi leit sha ka, khlem pep kan ïasaid na ka bynta jong nga bad jong phi. Ki don ki briew kiba ong, balei ki Khristan Katholik ki mane ïa ka Maria? Nga kynmaw shisien hapoh rel, nga ïatainia bad uwei u pastor halor kane ka subject. Mo, u ong phi ki Katholik phi bieit palat. Wat ïa ka briew, ïa ka Maria ruh phi dang mane, u ong. Te kata ka jingïabatai, ka jingïatainia jong ngi, naduh na Guwahati hapoh rel, shaduh ba ngi poi shapoh Bombay, shapoh Nasik. Halor kata ka topic. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki para ba peit ïa kane ka Rosary mynta ka janmiet ba ngi mane, ngi burom. Na kaei ka daw? Namar ba ka dei ka kmie, ka kmie jong U Jisu. Ka kmie jong U Blei. Te hooid, mo, kum ki khun jong U Blei, kum ki hynmen ki para jong U Jisu Khrist, ngi hap ban burom ïa ka. Namar dei ma ka, mo, ha ka jinglong briew jong U Jisu, kaba pynheh pynsan ïa U Khunlung Jisu. Dei ma ka ba pdiang, ba ri, ba sumar ïa U Khunlung Jisu. Ka dei ka kmie jong U Jisu. Te ngi ruh dang ong ba ngi dei ki hynmen ki para jong U Jisu, ngi dei ki shidoh shisnam bad U Jisu. Ka Maria ka dei ban long ka doh ruh ka snam jong ngi ruh. Haba ngi rung sha ki ïing ki sem, haba ngi peit ha ka kamra shongkai, ne haba ngi don ha kamra shet ja, ka dur jong i mei, ne ka dur jong i mei ïeit, ka dur jong i pa ïeit. Katno ngi sngewshngaiñ. Ha? Ki briew kiba wan sha ka ïing jong ngi ruh, haba ki ïohi kita ki ong, ani, haduh katta phi ïeit i mei ïeit i pa ïeit. Haba ki ïohi ïa ka dur jong i mei ïeit pa ïeit ha ka frame. Te ngi ruh, haba ngi ïohi ïa ka frame jong ka Maria, haba ngi ïohi ïa ka dur jong ka Maria, ka dei ban pynkyndit ïa ka mynsiem jong ngi ba, oh, ngi dang don ka kmie, oh, ngi dang don ka kmie kaba ïasaid na ka bynta jong ngi hapoh ïing hapoh sem jong ngi. I, na kata ka daw, ka long kaei kaei kaba kyrpang bha na ka bynta jong ngi Katholik, ba ngin buh ïa ka dur jong ka Maria, ba ngin buh ïa ka statue jong ka Maria lada ngi don. Namar ka pynkynmaw ha ngi ïa ka jingim Khristan. Ka pynkynmaw ha ngi ïa ka jinglong kmie ba janai jong ka. Kumba nga ong mynne, dei ma ka kaba pynheh pynsan ïa U Khunlung Jisu. Dei ma ka kaba sumar ïa U Khunlung Jisu. Te na kata ka daw, haba ma ka ka don ha kata ka ïing ka sem jong ngi, ha ka dur jong ka statue lane ha ka dur, mo, ha ka dur jong ka frame, kan pynkynmaw ïa ngi ba ka ruh ka sumar ïa nga bad ïa phi. Te namar kata ka daw, ngi dang don sa kumba 12, 13 minit mynta, ngin ap ïa ki hynmen ki para jong ngi, namar ka rosary kin sdang thik ha ka por 9 baje. Te shout out ïa kine ki briew kiba dang shu join mynta, kiba leh ïa kane ka chat mynta. Ïa i James Marba, iba ong, ko Maria bakhuid, to ïarap ïa ngi ki Khristan ba ha kine ki jingsniew baroh jong kane ka pyrthei shong basa. Phi, ka jingduwai kaba sngewtynnat bha. Ka jingduwai jong i Bun Tyngkai Nongsiej, i ong, ko kmie ba ïeit, duwai lem na ka bynta jong nga. Ai ba ngan ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngin duwai na ka bynta jong phi Bun Tyngkai Nongsiej, ba phin ïoh shisha ïa kata ka jingkoit jingkhiah. Ha kane ka janmiet, ki jingduwai ïa ki jingmaïa bapher bapher, ngin ai lad ïa ki khynnah rit. Mo, kumba nga ong mynnin, ki briew ki la phah ba phi phin phah ïa ki video ha ka WhatsApp. Te mynta ka sngi ngin ai lad ïa ki khynnah rit ba kin ïalam ïa une u rosary bakhuid. Te baroh ki jingmaïa, naduh ka jingmaïa kaba nyngkong, ka jingmaïa kaba ar, ka jingmaïa kaba lai, ka jingmaïa kaba saw, bad kumta ter ter, ki khynnah rit kin ïalam ïa ngi ïa ka jingduwai. Hooid, ngan pynbna ma nga ïa ka jingmaïa, hynrei ki khynnah rit kin sa duwai ryngkat bad ngi. U Jisu u ong, to shah ba ki khynnah rit kin wan sha nga. Ha, te na kata ka daw, ha kane ka janmiet, kine ki khynnah rit kin ïalam ïa ngi ïa ki jingduwai halor ki jingmaïa bapher bapher. To, nga tharai ym don shuh kiba leh chat, kim don shuh kiba chat hangne ban phah ïa ki ïa ïew jong ki. I don iwei iba, i hynmen i para jong ngi iba phah ïa ka jingduwai ha ka WhatsApp. Ba, yes, ba ma ngi baroh kum shi ïing shi sem ngin, yes, ngin pan na i Mei Bneng ba ïeit jong ngi ba in ïasaid na ka bynta ka jingdonkam jong ngi. I khlem thoh kyrteng ha ka WhatsApp, na kata ka daw ngam nang ban pule. Hynrei ngin duwai na ka bynta jong i lyngba ka jingïasaid jong i Mei Bneng ba ïeit, ba in ïoh ïa kata ka jingangnud, ba in ïoh ïa kata ka jingthrang jong i. Te ka por mynta ka dang don sa 10 minit. Nga tharai ngin shong khop shisien shiphang ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kane ka jingduwai rosary. Kumba long mynnin, ngin sdang da kawei ka jingrwai, hadien kata pat de ngin sdang ïa u rosary bakhuid. Hadien u rosary bakhuid pat, ngin don ka jingduwai thiah, dep ka jingduwai thiah pat ngin sa duwai ïa ka jingduwai Lai Sian Khublei ko Maria, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingïada shuh shuh na ka bynta kane ka miet. Te kumta ko hynmen ko para, ngin ïa sngap biang sa shisien, ngin ïa puson biang sa shisien na ka bynta, shuwa ba ngin sdang ïa une u Rosary bakhuid. mynta ngin sdang noh ïa u Rosary Bakhuid, ka por ka la dei 9 baje. Ngin ïa shim ïa ka jingrwai na ka kot lynti bneng ka nambar 241. Nga mut ban burom ïa ka kmie u Jisu. Ka nambar 241. Nga mut ban burom ïa ka kmie u Jisu, ka kmie babha tam kaba ïoh jingkyrkhu. Ïa ka U Blei hi u ibit ban jied kmie, ban kha ïa u khun ba marwei jong u hi. Nga dei ban burom ïa ka kmie u Jisu, kat ka da shisha ban dang shem ym shem shuh. Na bun ki kynthei kiba hok ba soti, la biang tang ma ka ba kan kha ïa U Blei hi. U Blei u la phah da u Arkhangel hi ban ai ka khubor ban khublei ka Mari. Khublei ko Mari kaba dap jingaiei. U Trai la kyrkhu na shapdeng ki kynthei. Kyrpad ko Mari, U Trai hi u la don. Ha kane ka shakri nga aiti la ka mon. Nangta ki ïaroh, ki kyrkhu, ki bynriew. Khublei ma nga ruh, ngan burom, ngan kyntiew. Ka jingduwai Rosary, sngewbha shim na ka sla 85. Ka kot lynti bneng jong phi, ka sla 85. Ko Blei, to wan ban ïarap ïa nga. Ko Trai, to pynkloi ban ïarap ïa nga. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u. U la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad borabor, junom la junom. Amen. Ki jingmaïa jong ka jingkmen. Ha ka jingmaïa kaba nyngkong, to ngin ïa puson ïa ka jingpynbna u angel ha ka Maria Theisotti. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu na ka bynta kiba pang kiba shitom, kito kiba don ha hospital. Nga dang ïoh kawei ruh ka message mynta ba u Arul Makri u don ha hospital. Kiwei kiwei ki hynmen ki para jong ngi kiba don ha hospital, lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Bneng ba ïeit, kin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, To duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok. To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ka jingmaïa kaba ar, to ngin ïa puson ïa ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ïa ka Elizabeth Bakhuid. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu kyrpang eh na ka bynta ki nongïalam jong ngi. Khamtam eh ki nongïalam jong ka ri, ki nongïalam jong ka jylla jong ngi. Ba lyngba ka jingïasaid jong ngi, lyngba ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti, ba kin ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid, ba kin nang lah ban synshar ïa kane ka ri jong ngi ha ka lynti ka hok, ha ka lynti jong ka jingsuk. Ngi duwai ruh khamtam eh ha kane ka jylla jong ngi, ba ki nongïalam jong ngi kin ïalam ïa ngi sha ka jingim tip briew tip Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ka jingmaïa kaba lai, to ngin ïa pyrkhat ïa ka jingkha ïa u Jisu ha Bethlehem. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa kyrpad ïa ka Mei Bneng ba ïeit jong ngi ba kan ïasaid na ka bynta kane ka jylla niam bah jong ngi ha Shillong, ka Archdiocese jong ngi ha Shillong, ba ngin ïoh noh ïa u Lyngdoh Sad. Bad ruh ngi duwai na ka bynta ka jylla niam Nongstoiñ, ba ma ki ruh kin ïoh noh ïa u Lyngdoh Sad, ba ngin lait na ka jingsah khunswet. Ngi kyrpad ïa phi Mei Bneng ba ïeit, ba phin ïasaid na ka bynta jong ngi, na ka bynta kine ki artylli ki diocese jong ka Nongstoiñ bad jong ka Shillong, ba lyngba ka jingïasaid jong phi ïa u Jisu, lyngba ka jingkyrpad jong phi ïa u Jisu, u Jisu un phah ïa u Mynsiem Bakhuid ha ki bahalor jong ngi, ba kin thung noh ïa u Lyngdoh Sad na ka bynta kine ki artylli ki jylla niam jong ka Shillong bad ka Nongstoiñ. Jong ngi kumba ha bneng kan long ka bakhuid ka pateng jong me, ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka briew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pyrthei ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop mynta bad ha ka por ka jingïap. Amen. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok. To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ka jingmaïa kaba saw, to ngin ïa pyrkhat ïa ka jingleit aiti ïa u khunlung Jisu ha ka templ Jerusalem. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu kyrpang eh na ka bynta ki nongpop baroh ha ka pyrthei, na ka bynta jong ngi baroh ki nongpop. Khnang ba lyngba ka jingïasaid jong ka Maria ka kmie jong ngi, ngi lah ban jop noh ïa ka pop jong ngi, ngi lah ban kylla kaba mut noh, ba ngin phai sha U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ha ka jingmaïa kaba san, to ngin ïa puson ïa ka jingshem ïa U Jisu ha ka templ. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu kyrpang eh na ka bynta ki khynnah skul baroh, khamtam eh na ka bynta kito kiba ap result, kiba ap result matric, kiba ap result class 12, bad kiwei kiwei ki klas ba lyngba ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti, ba kin pass bha ïa ki examination bapher bapher jong ki, bad ba kin nang lah ban kiew shaphrang ha ka jingim jong ki kaba man ka sngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la sngi. Bad to map ïa ngi ki kam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na u mynsiem. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid pha na ki kynthei, la khuid sa u koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long mynnyngkong, mynta baroh, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ngi ïaphet rieh hapoh ka jingïada jong pha, ko Nongkhablei bakhuid. Wat kyntait ïa ki jingkyrpad jong ngi ha ki jingshitom, hynrei to pyllait ïa ngi borabor na ki jingsyier baroh, ko Theisotti badonburom bad ba la kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi, ko Nongkhablei bakhuid, ba ngin long kiba bit ïa ki jingkular U Khrist. To ngin ïa duwai. A Blei Kynrad, ngi kyrpad, to ai ha ngi ki shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah ba ïaineh jong ka mynsiem bad ka met, bad da ka jingïasaid badonburom jong ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ban lait na ka jingsngewsih ba mynta, bad ban ïoh dap da ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw, ko Maria Theisotti ba sbun tam, ba ym pat ju ïohsngew mynno mynno ruh ba pha la ïehnoh ïa uno uno uba bret tylli ïa ka jingshaniah ha pha, uba khot ïa ka jingïarap jong pha, bad uba kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha. Ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha, Ko theisotti ki theisotti baroh, bad ko kmie, ngi wan sha pha, ngi ïeng bad ngi ud ha khmat jong pha, ngi ki nongpop. Ko kmie jong ka ktien bymjukut, wat kyntait ïa ki ktien jong ngi, hynrei to shahshkor ïa ngi da kaba sbun, to sngap isynei ïa ngi. Ka sla 91 na ka kot lynti bneng. Ka jingaiti ha ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Ngi ïa duwai lang. Ïa duwai jam. Ko Maria bakhuid tam, ko nongïarap ki Khristan, ngi aiti lut ïa lade ha pha. Ngi aiti ïa la ka jingmut bad ka jingpyrkhat baroh, ïa ka dohnud bad ka jingkwah jong ka baroh, ïa la ka met lang bad ki kam jong ka baroh. Ngi aiti ha pha met bad mynsiem, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa u Jisu kumba pha la leh. To kdup ïa ngi baroh hapoh ki thapniang jong ka jingsumar sukher jong pha, ba yn ym don na ngi mano mano ruh u ban ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha. To ai ba ha ki jingpynshoi ngin kloi ban phet sha pha da ka jingshaniah. To ai ba da kaba puson ïa ka kyrteng bad ka nam bakhuid jong pha, ngin khlaiñ met bad mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba bit ban long ka pynsngiat bakordor jong pha ha bneng. To ngin ïa duwai. Ko Blei bakhraw bor bad uba isynei, uba la ai ïa ka Maria Theisotti ban long ka nongïada jong ngi ki Khristan, to ai ba ngi kiba la ïoh jingkyrshan da kane ka jingïada, ngin tur shaphrang ha ka jingïaleh jong ka jingim, ba ngin jop thiaw ïa u bymman ha tmier ka jingïap. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Mynta ngin ïa shim ïa ka jingduwai miet. Sngewbha shim ïa ka sla kaba phra. Na ka kot lynti bneng, ka sla kaba phra. Shuwa ban leit thiah, to ngin ïa ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingaiei ba u la ai ha ngi mynta ka sngi. To ngin ïa pan map na u na ka bynta ki lait ki let jong ngi, bad aiti ha u ïa kaba bha ba ngi la leh. Sangeh shipor ban khmih ïit ïa la ka mynsiem. Lada ngi sngewrem na ka bynta kino kino ki pop, to ngin sngewsih naduh ka dohnud bad ngi pan map na U Trai. Ka jingduwai ba sngewsih ha ka rukom ba lyngkot. Ko Pa, nga la leh pop pyrshah ïa me, ngam dawa shuh ba men khot khun ïa nga, to isynei ïa nga u nongpop. Nga mane ïa me, ko Blei jong nga, bad nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Nga sngewnguh ïa me namar ba me la thaw ïa nga, namar ba me la pynlong Khristan ïa nga, bad namar ba me la sumar ïa nga ha kane ka sngi. To map ïa nga ïa kaba sniew kaba nga la leh ha kane ka sngi, bad lada nga la leh ei ei kaba bha, to pdiang sngewbha ïa ka. To sumar ïa nga haba nga dang ïohthiah, bad to pyllait ïa nga na ka jingsniew. Ka jingaiei jong me kan long borabor bad nga, kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor jong nga. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad borabor, junom la junom. Amen. Khublei ko Syiem, ko Kmie ka jingisynei ka jingim, ka jingthiang bad ka jingkyrmen jong ngi. Khublei, shaphang ngi ïa pyrta, ngi ki khun jong ka im, ïa kiba la pynryngkang par. Shaphang ngi ud da kaba leh sngewsih bad da kaba ïam ha kane ka them ba jaw ummat. To pynphai te kumta, ko nongïasaid jong ngi, ïa la ki khmat ba isynei jong pha sha ngi. Bad nadien kane ka jingpynryngkang par, to pyni ha ngi ïa U Jisu, u soh ba la kyrkhu ka kpoh jong pha. Ko Maria Theisotti basbun, bajemnud bad bathiang. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka jingduwai ki riewngeit. Na ka bynta u Kpa Bakhuid bad ki bishop jong ngi, to ïada ko Trai, to ïarap ïa ki ban sharai ïa u paid jong me. Na ka bynta ki lyngdoh, ki riewniam bad ki nongtrei balang jong ka parish jong ngi, to kyrkhu ko Trai ïa ka jingtrei jong ki. Na ka bynta ki kmie ki kpa, ki lok bad ki nongleh bha jong ngi, Trai, to theh kyrhai ïa ka jingaiei jong me halor kito kiba ïeit ïa ngi. Na ka bynta kito kiba wad shida ïa me, ko Nongsharai babha, to khot lem ïa ki sha ka sem ka jinglong kpa jong me. Na ka bynta kito kiba shah lehbeiñ, kiba duk bad kiba pang ha ki shnong jong ngi, ko Nongsharai babha, to ïarap bad to kynpham ïa ki, ai ha ki ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Na ka bynta ki samla samhoi jong ngi, to ïalam ïa ki ko Trai ha ka lynti ka hok, ka jingminot bad ka jingluilui. Na ka bynta kiba ïap, ko Trai, to ai ha ki ïa ka jingïathait bymjukut, bad ka jingshai bymjukut kan tyngshaiñ ha ki. Na ka jingkhang ka dujok, to pyllait ko Trai ka mynsiem jong ki, kin jahthait ha ka jingsuk. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ngin pynkut ïa kane ka jingduwai rosary jong ngi bad ka jingduwai thiah da kaba ngi rwai ïa ka jingrwai na ka kot lynti bneng, ka nambar kaba 254. Ka nambar kaba 254. Ngan kiew shisien sha bneng ban peit ka kmie jong nga, ka thei sotti babha, kaba nga ïeit khlem pud. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, nga leit ban peit ïa ka. Ngan leit ban peit ïa ka. Ka dei ka thei sotti, ka nongsumar jong ngi, marwei ka nongïarap. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Ngan leit ban peit ïa ka. Kane ka jingkyrmen ïa nga ka ju pyntngen hapdeng ki jingshitom. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Ngan leit ban peit ïa ka, ban wai bad ban burom ïa ka khlem pud junom, ryngkat bad ki riewkhuid. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ngan leh ïa ka. Ka burom ha u Kpa, bad ha u Khun, bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam u Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria, ka nongïarap jong ngi ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi, ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun, thiah suk. Sngewbha phah ïa ki video kumba nga la kyrpad ïa phi mynnin. Sa ïa record ka jingduwai ko Kpa jong ngi, khublei ko Maria bad ka burom. Nangta sa phah sha nga da ka WhatsApp. Mo khnang ba ngi lah ban pyni kumba ngi leh mynta. Itynnad kito ki khynnah rit, ki duwai da ka jingriewblei, ki duwai da ka mynsiem kaba, da ka jingduwai kaba mih naduh dohnud mynsiem. Nga ngeit skhem ba i Mei Bneng in da sngewtynnat ïa kane ka jingduwai jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi baroh ba phin phah ïa ki video jong phi, duwai ko Kpa jong ngi, khublei ko Maria bad ka burom, sa phah sha ka WhatsApp jong nga, khnang ba ngi lah ban leh editing, ngin pyni ïa phi kumba ngi leh kine ki ar sngi lai sngi. Te mynta ka sngi ngim don ki mat puson shuwa ban leit thiah, hynrei nga shu kwah ban ong ïa phi, thiah suk, lashai ka Mass ka long ha por 6:30, i Father Arcadius Puweiñ, napoh Saint Anthony's College, in sa wan ai ngi ïa ka Mass bakhuid. Bad hadien ka Mass bakhuid, ha por 9 baje, ngin ïakynduh biang na ka bynta ka jingduwai Rosary. Sa shisien khublei shibun ïa phi baroh kiba ïashim bynta ha kane ka jingduwai Rosary. To ngin ïa duwai markylliang, ngin ïa kyrshan markylliang da ka jingduwai. Khublei shibun, thiah suk.